Kamat ka ba nga kwa pan keren kini ka por ka long halor ka press conference jong ki kat to kat ni ki he jong ka seng congress na Port Delhi ki ba kun thup yaw u Randeep Singh Surjewala u badai u MLA jong ka jilla Haryana ha ka ba ha ka to ka press conference ko jong u ka bala long ha ka khat pratrik jong u banai nailar arajar arpuwei ke la don shibun ki ba ula keren ka ba kun thup na do ka jik shong suk shong sngai jong ki jela haga thain chete lamingi haba ula kren persya eki kita ki matrikam bat kirkom trikam jong ke sarkar BJP ula kren ru ye jing ye hapding ke jela Assam Meghalaya ke Assam Mizoram Assam Nagaland bat kumta terter te ke ka ba nga kwa man kren ngani ko por ka long na du ka to ka minute ka ba shi potion neng ju ha ka ba ula kren bat ka ba kala pau po ki media ha ka news channel ka ba de ka North East Live ha ka ba kala tho ang to ka we ka heading le ni ka caption ka ba ong ba Surjewala called Shillong youth terrorist ha ka ba mut ba u new he congress u la ai ki katuk ni ki samla jong ka Shillong baki dei kita ki le no te shushu ngilai I bakala ya viral bahaga ni kejing keren kejung ki social media nang tawat la bat la don ru kini ki kot khubor ki print media ki bala penmi ya ke heading lani ke headlines kejung ki haka khat khandai tarik ha ka ba ki la ong ba uni u he congress u la ong ba ki katu kat ni ki samla ki berana Shillong u yo compare lani u yo nu jor ye ki bat ki Taliban kata kami apo ke headlines haka khat khandai tarik jong ubnai nailar arajar arpuwei te shisin nga pe habang alai I ke tuko khubor haka khat pratrik ke balami lembaki YouTube ke balami lembaki niki social media news online nata ke bumi ru hapo ka North East Live today nga kumuwei niki nong shong snong basngo khia halor ke ni kam but yo le se ngala ban ong ba ka ni ke de ke ere kumbaki don ki katu ka ni ki bo ong ba ka de ka ni ke channel ke bala shupun he la ni la shukren penjerong ya ke jing kren jong uni uhe kongres no Port Delhi te kum uwe ni kinong shong shnong jong ka jela Meghalaya habang yosngo bakum kini ki mi nga kum unong shong shnong ubashim khia na kabanta ka bahagam yat batru na kabanta ki jongi khamtam lili jongi ki khasi namar ba in shu sha khot haki wei bade ki jai bandriu la ne ki wei bade ki brio ya ke kerteng ke bangim su ya hab nga dalade ngamla ban tiang ya kata dalele te ha to hi ka met ka bade ka khat pratrik jong benai nailar arajar arpuwei da ka jing sko khiam sim haba ngalai I ba keleng ki social media kila ai kita ki headlines ki jong ki haba kila ong ba new he congress ura kren bat ulai nujor ye ke jingja ke baja Shillong kum ke baja po Afghanistan kata ke bangim la ban piang de lele ru kum wei ni kinong shong snong jong ke jela Meghalaya ti halor ke to kum wei ni ki nong shong snong jong ke jela Meghalaya ngala shim ki ni ke senjam ke bangala tho syakini ki he jong ka parti kongres le di jong ke seng kongres ki branch Delhi ki bakun thup na do P Chidambaram Golam Nabi Azad nangta u Shashi Tharoor nangta jong u AK Anthony nangta bat kini ki weki he jong ko congress ngala tho iki ha ka WhatsApp ngala message iki ngala penher iki ya ka to ka message ke jonga ha ka ba ngala ong ba ka congress party lada ka mut ban kreni ka di ban kren be ta ka bashit ka bashai ba ke ke jing thumu ba ka kren kum to batru hatu yo le se ka don ka nore ka jing pen sung thu bakla dakini ki news channel lani dakino ki social media ki ba ai ye ka to ka headlines ha ka to ka por te ke ka ba ngala le ka to ka por yo kala poi ki to ki khatwei biji min mit tang shu I ka to ka jing kren na po ka North East Life ngala shim yi ka ni ka senjam ngala screenshot ya gitu ki screenshot ke balami hapo ka news channel batru igani ke YouTube channel ngala pha iki ke link batru ikatu screenshot jong ke balami hapo TV tingala contact iki he congress hapo Delhi bat ngala ongru iki ba kidei banle halor kani ka kam te sutanat banyo igani ka jingjubab ke ba kloi na kaliang ke juki katto ka ne ki he congress hapo Delhi ki bukan thup yo Mr. Jairam Ramesh ula respond nga ula ong ba
nakaliang juga kongres kin sale halor kane but yo le se la da ka don kanu kata ka misinformation le ne ka disinformation ka baki ai ki baki pensepriang po ke social media le ni po ke news channel ba ke ni ki he jung ko kongres kin le halor kane te sutanat shibun hadin bangalai ka tu ka report ngalai ka tu ka news channel ngalai gini ki bami po ke social media nga ku uwe ni ki nong shong snong jong ka jela meghalaya ki bashim mi ki ni ki jingkit kli na ka banta jung ka jait benriu ni jong ni ki jait benriu bat ngim kwa ki we ki jait benriu kin khen ngi kum kita ki jait benriu ki ba sadien bat ki bamla ban ya dai le de kum uwe nong na ki nong shong snong jong ka jela meghalaya ngala shim mi ki ni ban ngala tho shibit ki ni ki he congress ke berdin po Delhi ki bade ha po ka core committee jung ka congress party all india congress committee ban pentip shiki ya ke balaja ya ke ba kini ki news channel ba kini ki media social media channel ki penmi khnang ba ki he congress nang te na po Delhi kin yo man le lor kani but sutanat chibun ba ki kini ki he jung congress ki bakan thup yo Shri Jairam Ramesh ula respond nga but ula ong ba kin sapek but kin sale halor kani ka benta but sutanat chibun balada ngidon kinu kijing kinu kijing bam yusu thu jumut ke ka bangi dei ban le ka dei bangin kli naki markmat but khnang bakin la ban rectify dan ni ban penbek penbiang ya kata kijing baka yo le se ka don kijing bakla ka kom kren nang niang tai hende ke bangi dei ban le ka long ba kum kiri urang ba ngim dei ban shuya hala ngim dei ban shuya kren ya that bat kum ne kum tai hende ngi dei ban kli direct iki bat ngi dei ban ya kren direct iki nang bengin suthu ike kijing mut kijungki bat lada kidon kijing bakala na kaliang kijungki ru ngin ya tre khnang ba kanomwan ra kanu kijing bam ya suthu jingmut le ni ka miscommunication namar ba lada ngidon kijing ya suthu jingmut lada ngidon ha padeng kijing ka ba kumnu ru ngin la ban ya te ngin la ban ya rectify le ni ban pen biang ite ki problems le ni ite kijing ki bangishem te nakaliang jonga nga kerben bakaseng congress kini ki he kongres ke berdana po Delhi kin le halor gani ka complain ke jonga namar ba kumbau la ong tu he kongres singa ong ba gin sale halor gani ba la dadai ba kini ki media ki ba la penmi kerteng ki ba penmi po news channel ke jongki ba la dadon ke ba ke ba kim la ban pidiang kin sale khnang ba ngakwa ba ka jai benriu ke jongi kam dei kata ka jai benriu ke ba ke ba ya kajing snam bat kum tater ter ring di kijat bendri ke betip beri tip lay bat ngakwa begini kijat bendri ke leng keri India ro kentip ini kum ta ti kum ta ngakerben bekaseng kongres kan le halor kani bat kum baki la kular ha ka message ke baki la pha enga tang kita khudai shipun